Ha ka jingthmu ban pen itnat ya ulung werto ha ka klau ba kentang jong karai nongpo kum ka jaka jungok kai perthei ba pau nam ha ka district Ribhoi ujon rembai uwei na ki nong tre kam bhalang ubana ka snong moro nongpo uladon jingthmu ban te ya ka jaka jingdwai ha ka te ka jaka It's a prayer center. Kibu belong stress si egi duai. Take out their shoes can duai te. Kani ka jaka ka pau bha badan ka moddur ujisu bala penyeng da ka nongpo parish. Ulum werto udon ya ka khana ka bakar pang hapo ka jingpet jong karai nongpo hadien bagi beriu na ki basyong basa na kilum kilahir sya ki jaka madan ka nongpo ka badai menta ka headquarter jong ka district Ribhoi. Ngadon ka jing ang nuot ban pen bahaya ka ni ka jaka bat ban pen long ya ka kum ka jaka jungok kai perthei ka bahe urembai ula IT met bat men sim ban sumar ya ka klau bat ka jinglong jingman jong ka mariang ha ulum werto uang nuot ban pen kala ya ulum kum ka jaka jungok kai bakin nongwan sangkai kin penut ya ka por bat bakin pengat ya ladi ha ka ni ka jaka ha ka bai dei bat ka jing ang nuot jong u ban kentiu ya ulum werto kum ka jaka jungok kai perthei ka bahe urembai ulat rishi tomban pen bahaya kateka jaka ban pen sengau tenat ya kinongwan jungok kai urembai ulapan jingbit na kanongpo parish bat karai nongpo ban penlong ya kajaka badan gidor blay ujisu kum kajaka jingduai da ka bapen pau ya kajingdon kam jongka banlong kum kajaka jingsuk bat jingduai Haga por bakarai nongpo kaya kot yang ngaban ya trelang namar ipa jonga ide I longsan mansan hakarai nongpo ibal akhlak no ba lit nison longdo Tenga ngan suong ipi ka jingwan ban pre jonga hangne mat ban simru kali ka jingai burom ya ipa namar ipa jonga ide ibru ba it ya ka jingtu jingtep ya kata borok ngitip ide iba supply ding ru wadi ka forest department ke ilaklat na usnem arjarat huwei ke ipa jonga ide ibru ba it bahai ki ding kisik don ka sanbut ba ibu hang teru ba msyak ban pom ding hakane ka area te na kadau ba ipa it ya kane ka klau te ngaru kumukun kumba burom ya I ngayale ban it tap man sim yo ne ulum daga bangasiu kaliang ba une ulum ki khot ulum kenya handai thai ulum worto uliu kerteng jongu tabaki ya khot shot kot ulum kenya kalong ba ha ka por handai thai hang ni hanong po ngim padon katega nong po hang ni de jaga song snong ya ka ta borok ngitip ta gede gi department jongaru ilong dok sat kisa hang ni hanong lum te ki kenya ki khriam dang long niam khasi to kan ne ulum kenya ta hadin kata u hindu ru udon ka jaga kenya blai jongu hang te men shwa haduk islam khandai pho kedeha islam 2000 shaneng te karai nong po ka sa aino ya ka balang ka thalik kumba shifo 1000 square feet ya ute u viewpoint mod jisu bangi ong te ka balang ka thalik kala bu yong mod jisu hang to tangba ka position jong mod jisu hi ngasngo ka de ka babakla na modon shakmat kumno ki bru ken duai ta bangi lej hang te na mar kalong isolated ka ne ka jaka bun ki bru ki pelong jaka shongkai ban kiu kau ki bread bilor ki plastik tengah se ilek ban pun khuj hang ngamla Tengam internet ya katega jaka kar kumlong ke jingman ke jongka namar dangi pe ki we jak niam mo kum ki hindu ki muslim internet na bagi duai ni ke stan padai ke sulong baik hang te ka long lungkulung kerang te ngala ya keren ya ka parish ba ngala plan ya ka parish bat kaying ke sem jongir ngi kloy ban contribute email ong namar bagade ya ka jing tip lem ya ka mensim mo kum ong no te ba ngi kwa ba ya utai umot jisu ngala tho ka application ba dia karat ngala kan joktin ba na kalian kasem munjungi bat na kalian ka sorkar nanda ka boru na kawa ban penkelayo ukum u prayer center kamut ya katu ka surrounding ka ba udon menta kilayo I ngala thungi giding jeri ki balong very rare ki ba ka serniu ki balong khut giding jeri umbe gitu giding jeri ba dwai hindu giding jeri maloi ka bangi ong bahe ba ka selam hap pertlang ro te dola he tu giding jeri tu katu ka mot jisu area ka long pengat tengah kawa ba ki blue bone giton problem in later life na kawa kita wan hang ne haneng rumah in future ki wan bandwai kin kwa ban nemlong kiu kwa homot jisu tengah kwa ban siang tel sia utu tengila depan jingrap na kesokar tenda ka bormet ru ngaile ban pun khoj tenda lala ban siang tel san so ka peris bangi di perlong ka kom ke prayer center skin don ki flower si ai ki bru kin lau juti ngin siang deki marble deki granite mo suki kin lau ke jupi jongki ngin pho imla ban halah hang ne ke prayer center ko molong ke lotus tek bru kin duai hang tu kin duai kin tengen te kata ka jing sondur kila tambah ke kanlong ka prayer center kata ka jing kwa jonga bangan yu I hau ne ulum kan ndi ban sulong to ulum kenya song shit hang ne yawan ra bilor kiat bat sakawe ka awareness ka bangaku ban ai namar arsnya ngalon hang ne kino ki bawan hau ne ulum haba phira bilor kiat nimla ban khange kata mo
mon jung pai ba kan nongin khang ra to bilor kiat jong pi ta bahaba pi diap di wat pen pai wat tim si ra biang seyeng ladang alam tengam ailat bat ki plastik ru ngapua bu ne ulum plastik free zone kanang baki sim ki merat long kalong jaklia he ka plastik ra biang lane ki don ki jaka bread mute ki bangila ready te tip lam disiplin tip lam kata disiplin te one enjoy how ne ulum ngim snau i kata ka diga awareness ka bangapua ban ai ban pen kelaya ulung bertok kum kajaka jengok kai perthe ba kajaka jing duai kadan kami ya kajinga trelang jong baro da kabalik kum ni ngin la ban kentiu ya kajengok kai snong bat ban pene ya ka kum kawai na kajaka jengok kai perthe papau nam hak district ribhai kajing ang no jong ujon rembai ban pen kelaya ulung bertok kum kajaka jengok kai perthe ba kajaka jing sung kan saai kajing mentoy ka bakrau ya kayo ka kot bat kaburam jong ka district ribhai